Shubor na kashlem jong unongsan hima. Kalong shisha ka jingja ka basngo shirkhe bat ka bapen sujer omtang ya ki bahaying hasam henry ya ka imlang ka salang hibaro ka wei ya ka jingja lap ya ka met yap jong ka wei ka samla ka balaja ha ka arpau tarik ubnai ka lingkot arja arpesan ha ka wei ni ki jaka ya ka balatip kum ka wariat jong ka sor nongstan henry la ong bahadu menta lah nyos ngi ki bahaying hasam kimpat yo ya ka jingtep mano bale ya ka tika kam ki bahaying hasam ha bakran ha kilat pathai ko bor ha ka arpu khandai tarik ubnai ka lingkot arja arpesan Kilaya thu bagani ka khun kabala subajur bakala sha penyap kadi ka samla kabala tip kerteng kum ka lili yoris walang arpois nam karta kadi ka khun ka phra nap deng ki khatwe ngut shipara bat kadi ka khun kan thei ka bahnriu jong uba dhan sing lingdo nonglat bat ka kong wentina walang ki ba shong basa hadong maubersham jong ka shnong new nongstan lo ong ru ba ka te ka sngi ka arpau tarik kalami na yeng hakapor new bejim step bat ka khlam wan phai yeng shu nangta lo ong ru ba ka jinglingo Kalong namar ketika samla kedai kabom jumi na yeng ukpa jongka ulalit wat keleng ki jaka baro shisngi henry hapdeng ke jingwat haki benta ka wariat marjan bar ka jaka betmu penlong jaka ot do ulalap iki jan jongka shu lo ong ru hadien ba ulalap iki jan ulah yar shu kham sharum ringkat ke jing pentip shaki bor pulit ha ka baki pulit jongka fire and emergency service kilaya poi ba wat lang harum ka wariat ha ka jingwat ka balane kham slam Hakapor sau shiteng AA jan miet kilalap ya kamet yap jong ka samla kabala thia lingtar hakate ka jaka naglang ki pulit ru kila shim kam halor kani ka jingja kat kum ka an halor kani ka jingja ki bahiyeng hasam kila krenshai baki subajur baki ladon ki brio ki balale ya kani ka kam persha ya ka kat kum ki dak ki shin baki lalap bat ki bahiyeng hasam kim nget satya bakani ka khna kan lehi ya kani ka kam le thuru bakani ka khna samla kadi ka khna kabala don ka jingnang jing start jing sngau tho Badang shupendap ru ya ke kelas 12 science. Namar kata nakaliang ka yeng ka sembro ka wei ka gentu bat kerpat rit ya ka tenat pulit. Ban shim kya ya ka ni ka kam. Bat ban thuat hadu ban na yok kem bat ban penshitom da ka bating e. Ya ki brio ki badan kti ban penyap no ya ka samla lili yoris wa lang. Shu ki gentu ru shaki kenhuan seng bhalang. Ki baju pet ya ka kya ka shon ha ka dong ka than. Makin shim kya lam halor ka ni ka jingja ya ka yeng ka sem jongki. Knang ban yo ya ka hok bat ka jingshisha na ka benta ka ni ka samla. Ka la dadung kan en kan ha tu ne ter tai ne la ta supet talem kan ka temo in ne talem kan rang dang ka bupon ne kan rang dang kalau la hadu kurang rang dang de ora ta de yang sengap pi ka ia tharai ka penlong man sia hadu kata ki ka de re ka di no la jong da de bun di no la jong ka ti pi kanang warat benong tat siwa do ka parnang warat Labdong kat kita nuat tega dera dong le jong la chu dusmon do a lemna pi subai biare por kanang en ke ju ya kai di e moj bru a e perlak perjor lagi pernah red mo kan apa kecu ya parai di man la bru man la da kete da cenrang da men kecu en bi kete musim ya parai te ya kata te haling samla de en samla re long matarai ka bru ka cipa chong dukan ne sonde aba mobile hudrei pun hudrei te tat sonde la da en bru no man ikro ne mo ka chong dukan somen te de tat sonde la da le si ko ikro e bi ai chu ya kan do ta ai chu en pun re makana ai chu ya pu ya ka por le se lo ik bi ikro ai kai pangat tan di kai lem tam ta tare bu ang amon ya ta kam snung ngada jitu itu ang le ngajung te trai bru no kong la bangi chong kai re u wa sa kam snu de ju ya mon re mu khab ya khon ndala ya khon kamu larang pun chap no ne da penlaj im ne ga bru mut kasawan ya tu ba pen yap no ngang khat nga tu ka te ta padong maya le stom maya problem pi ka ba la nomor kata pelajar ki way bro step nomor lada pi penyori gini ki bro kat ne job kemungkin sateng yang mai kam jor hadir dari ternyata koncin re ki way bro kan sateng nomor ki nang ka pu ki tutang le adu kat ne tat pun en re tat ongkai undi kana red ka dikai di ren re kat ne ki la pun jor te ya ki way le kin sa yo mai kam bon ngong ba mai ka ya parlem ya le stom lem pin nang bantar la jeng usnu bar tekila ya tu ati kamut snitap ya
yang ni ta thanat yung ba kadere yung ba dengan jang lapo kalau chale dus Ketika murder case mo. yung lapo ni jang kadere modern case Narilang ko yung kada ba FIR ang hatu juga sih. Dia.